Shubor nakaslem jong udongsan hima. Kawai ka kena samla ya ka balaburi no ka kerteng kala ujor da ka ejahara tanat sadar persya ya uwe ubriu balatip kerteng ko muraju burwa ha ka bala keno bolak takti ya ka kani kala jah ka janmit jong ka shipau tarik urempang arajar at pulai ha ka jaka IG kai kilan met jong raju burwa ka balatip kum ka muscle master gym ka badan hatana road kat kum ka jing ujor jong ka samla la ya thu bo raju la khot ya ka ka jaka Banhikai yaka hakaban kilan men, hendai ka basnosi kalong bu raju, ulashim kabu bande kam sniu yaka, da ka bajrong kti bat kta yaka haki benta jong kamen, kibam day ban kta. Komta da ka jingtieng, kani ka samla kala pet na ka tega jaka, bat kala pun yaka kami jong ka. Haka jing ujor laya ru bahadian ka jing mentip jong ka kun, bak ka kami jong kani ka samla kala let ban be yu raju, hendai ulak pet bak na ka tega jaka, da ka tuk jong u. Kat kum ketika jing ujor ketika samla kalai thuru bahak por bakadang mari na ketika jaka uraju la ong biang ya ka banya kendo yu ha khat ar tarik urempang arjar ar pulai jim ka si banin kong dia ngalaju ngadang hantu hadang ni dang le jim tamba uwan be tu so manang kidang le moment tang dong puli te yung anak yung patri kamu nga mentatang parla menteri kamu nga kwa ban oni tambanam ta bangan yo ai by college te wong mana ba da fi ko ka kam te padana ni jung iru fila manom trainer room of the body jung fi ka fit ma mo anga to te wong ban join na do na sai ta mata ngalit ha positive da lito kasi te upunika siya upo ni nga magli nga di pala bopun te mau mundalong ko para di ulep puspini kabe mo ute ya te hakaba arpat hakasimba arpat uwan do pa pen udawan pat ukran gikentin momlong wa o nganaba ngahable oiling haka yu jofia kamet jofi namar kamet jofi na kalabun fats palat ngapat nga ong ba nganum la musa mabli oiling mano mabable ti mana bangai ngat pele hakamet jofi barang khay na malangan long uncomfortable namar ba ngapa jusha mai ne no bat kata kamet jonga di anai ko mai phi to nga na em ne thuri phun jonga ru mabli phi de pala ko tu mo ne thuri ka samla jonga ru pala la don ka lok ru la don khun ru tang dang bu ka samla ta ka samar te bu don lok te tang dalal makahi ushikran ya da dan makam jukran da to kasi pat bajakan ni ka jingjang to kasi masali ka samla jong uhi mabli ka ngana ba ka mi e jong ka wana asam te kalali kloy no te din pat tatap ka tuhi pat usa ong ngana na fitre nam tre ana manne oiling tango em so please ujile mo kumya wala libyo siya kampala di tanga ong ikata ka bateri bat nga pin ba usap kuren kan tanit may nga mamla ara bateri ni nga dap ino ban siap ino tamakai ko nga na ong bayu uban em shara ban kata video sa tu on mo hadin pat upan uwan biang na kata ka kampala di ka juga gym jonga di kata kalali na sejong masle makasong ite ba ta ka pon judan badon ta mana mana hajim kadon tang ko ikubli ka temben ka turu ba jubana ida te ukhot ke yang kamra di ngaru ngalit namar ba don kipar ba ushi pansha mo yang tang ada mu pansha kan masih bukrut chai mtu te ngalit kan kadin to ko kwari wahana ba bansi ngak chubore fi kanyan haka kemsha kamet adin pada
hatui pat nga yang chat em mo jule sa kumni nga Hashim wood ka bag ladi na office room hadin pat Hashim na tu nga mare kan dala de mare antu nga phone siya mami te bai mami sa wan bet ko tengok kali ti ngong mami piu ulale kumi mo ti mami wahana filatun siya manta tengah dana ni ajan gomen girls hadinan tu mas pole mami uwan na din dalawan na din uwan da ka scooty uwan follow yang ngana ba is nga bhani nga em so please would you let kane hadin nga mare bet mami to ka pori sami to na gym I ben shoy mabli ba follow yang to te mo upar ushutan burbut ka scooty nanto mare no nanto kali ka mau kerteng raju barba ka gym kadon hajan thana road के फिल आदे पाई एफआईआर ना lade आई दिया asada thana मनो tu kasi baja kane तनो तरे min chisi am ka ja kane friday messenger kum tu hadin sting kam tai e wood ni shat sadar thana to phone nga o hana ba mabdi udi parlok bat nga mo nakadaw jung uwi hakatu ka gym ngali namal ba mauru support ba nga takadaw nga nakadaw jung uwi ngali tu ka gym min last day so nga join kani ka gym ta long lai sa upanay kun par umlong penteni balong pa takadaw nga matras no nga mabdi bang nga lawan na bar tengo nga option nga sa dalawan na bar nga dala don kam na bar nga sa wan biang kani ka gym takadaw nga join biang pan metaus nem tamba pa sa jago mi pat kani ka gym ka gateng muscle master gym opposite jung ka Domino's ka day Canada. Blik lah, kap ni ni udah. bayo kem ki udang don hajili tang ba kini ki baying jong u ka to ka lok ka phone yung ka penjubori ngi mo ba mi compromise no tang ba ngam ko pan compromise na marba kani kam de tang ka ba shisin ka jai tang ya ngamo bun sin la ju jai kiwi kan the tang ba kim ya mi re tang ma i menta pa di mami ngam ko ba kani kan ja sa khma to kiwi kan the na marba ngali kani ka gym di pa ngali namta ka tang namta ka metra di ngali namta ba ngan fulfill ka dream na diru te pero kay kila ilingo mama beli ba kalog ka secret room sa palat ba hantu kam dan reka camera ka don tang sabar jong ka to ka so sabar jong ka to ka room meningi keren tu staff jong ka to ka gym na ba kani ka CCTV camera ki ong ye pule da na ba kam tre camera haru shi banai tamba kam de ka tama blinga mala kasi to kasi hi last mga yu I baja to jingjang adong I ba ka CCTV camera ka ya to kasi hi ka para jong haru ka wan kendu nga hantu udah pedru na ka CCTV camera wan ong nga na ba ka para jong ki ka one day mentas ni kumno ula bante kabau kam don hatu ka pot te beli ki ada kata CCTV camera na kam tre kam hadu shi banai Mau coba ni tak kam lah, ka TV mau lah off pa. Kaya bat kadan patay cigarette room kadan kada ni thora long film itu ka room do da feel efisi fin sai kendet na malba ka room ka jingkhang ka rin bhagatang ka ne ga don ka size bat na jrong ka don da ka yet pinum la bante ba ka di tang ka yet sudah pinum la bante ha po jo ka do ka dan ka wi ka room berde da pinum mabli por ba mare ngaru am ngam la da ban mare na marbang ya ngap shim ka to ka jingkhang ngap
pul kum tu takadaw kan pan mare na tu ngala lem siya pala tamba shudon bok na shudway ugdi tu kasi nga shudong ni ko chi su shu ay pore ngam ngan bi na kaneka kam na tamba ngam tu am tip shungan lem no Ka gym ko rin siya way, ka kamera secret room ko rin siya way. kamera ka don siya kawai ka room bamda CCTV camera tamba ka gym ka don siya tu kawai ka room pan ukod nga siya ka tu kawai ka liang Spang ushu ong bay bah oy hap oiling ya ka medjong pi namar pila dun ba pila bun fats palat happen dunano ya pi happen pen pa pi siya ka bigini competition spang forcing wala ka tangam kwa naman nga khamli ka to ka gym nila kita ki competition ngali da ka matlab jong la dia bangan nga don ki aka iem banga mud banle ngala ong rui u bangam kwa da banle kan ni please saya nga request pingan pelat do kan ikakam banga ong ikatai takadaw to kasi ula de te kan ni hakan ka sandi minden ula khodru nga wong hana sawan barwi hana ban kundu nga mahana ki staff nga ula khochoy ka tamba hadin per katuka ay excuse lo ana banga ngamla da banwan namar ba nga don jeseng ana tanga ong nga ong hadin pausa pat yang apan hatukas new ong ana bli mo pipi ong nga ba bakanwan ka ngam de ban ong ikan amar ba katur ka smu iu ba mapipi don katur te kam tip kan mo banga tengan pin massage ya phi katur te kan don ka ka thinking pan ba nga banga la le jing baklai i hana da fismu pet mo nga la batai phi ka wi hana danga oiling ya pm na ki kenthe nga ki bun ba ya ki bun bombon lo hana danga la de massage na ka ki tu ngamda Ay, kenthe bachinang ke don Manu ki kem yu tau bro. Kaya Friday. Manu ki kem. ben Friday Friday ben me masih complain ni ya khod yu wan rapa dia ka tu ka kenthe bang akra dia ka kulit anaba anaka dikani ka kenthe bapen massage ya ka namdi manga kan ka shuthok kili okum taya pulit mendenu ki phone gitu ki bhai Bayo, ki phone ni nga. Yan na junga. Ki phone ki bayo junga baro. Ki bulu. ki don ki parlok jonga ba khamlong close friend ki tu ki dai hadin don ki parlok jong mami ki di ki tu bala khamrang ba ki dai ki tu la julle bat kat tu kasngir por bangi don ha police station ki wan ki tu ki bhai ying jong u brio hi batang bangi di ba ithu ya ka makai kadang ong bang uniu brio di para jonga tamba uniu la bun case teng ha kanika sadat hana bat ha ka kod uda ha ka kod kaciri du udang de dang ya hima bliba udang don ka to ka case pamunchwa bakadang don hadu mentaru pat laj tang nan tu ka case ru la jaso kan ni Tinggal tiga jam ki kulit ki la khang na. ki dang ki pelai bi kuntui Ki su yu burim. kan ka ju hi molestation case Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawala wan kapor ka jingkela Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawala wan kapor